yêu Giêsu ngay ha ka bor ka changu phiên man ye ka jingle khu ka ba chiu nam la chiu nam ha ka ni ka bor ngam kwa ban ban slam ya ka ni ka jingalap ha ka ni ka chanmiet ka ba menta ngakwa bangin khot ye phi ba phin wan shau Giêsu ha ka ni ka chanmiet ka ba menta ngem khot ye phi shano Hendai ni khot ye phi shau Giêsu haga ni ka chanmit ka bamanta compare ki a ki jing a haga jing em ka dan haga jing em ka jongpi compare ki a ki pop ki ba pi la le compare kumno pi long hendai ka jing khot haga ni ka chanmit ka long la da pi gloi ban one how Giêsu un ai happy ya ka jing sok ha ka jing em ka jing sok ka ba phin yo ka jing mam na ki pop ka jing sok ka ba phin yo na ka jing palai lo na ka jing pang ka jing hitam bat ka jing temrao chong ki so ki krei bat ki bo chong upaman ki biele jor ban te ban khom ye ki man sim ki ba kodor ha ki ni ki si ka ba ngi i menta un ai ro happy ya ka jing sok ha ki long yi ki long sem ki jing sok ha ka snong ka thao la da pikloi ban wan ban ngai ban pdiang yo ban ye ka ktin ka chong u la da pidon ki jing pang ha ka jing em uji suang wan ha ka ka chan miet ka jing ban khia ka don ha ka kti ka chong u tang ka wai ka bang kwa banong e phi wan de ka do nut ka ba phi sngo tho yau ne u Giêsu ba de ka bor ka chong u wan de ka jing ai un le ye ki kamba ban un ban khia ye phi don ha ka jing em kabala temrau ye phi ha ka bor chu ka kyat ka jing auria ki pop ki balai pau chain ki bau saitan la temrau pi snau tho pi long ki marau ki chongo pat pi la snau chinjar ka jing em balai nang ta la pinwan hau Giêsu ka ni ka janmi ta ka jing ai hau un ai ye phi ya ka jing palai lui ngin ruai ya ka wei ka jing ruai shem and sim